megalayapost.news Bansai madan ya kisap ki phong bat ya kejing tibet ki khon samla kadong kathain dibhoi ka LS Imli production kan wanra biang ya gari bhoi superstar season 2 mundau snam arjar psau hari bhoi district kabolong nak banta ban iron san ya ki khon samla ki badan sap ha kejing shat bakarwai ka sew nagalang ka LS Imli production rekhot ka wer ya baro ki khon samla ki badan ya kasap nagabanta ka audition kin pha ya ka video ha ki number bal I ha screen bat la pentibru banagabanta ka semi final bat final kin sapulong offline ha insan bat ki basajit kin hab ban seu by registration nagabenta ki rishmet kalong sanspa tingka ban nagabenta ka kunhon kalong 6000 tingka shushu hagni ki jingkop la pentibru bakanamdon kata ka voting system bat ka rai bakhadu nagabenta ki nong job kadai bet hakinong bisar jong kani ki jingkop kublai fi barok ki perlok ki bapet lemba jong kani ka video kani ka por sai sim ngadap daga jik dokumen ka bakrau ban pentip sapi ba ha kani ka kenti bamenta nakaliang jong ka LS Imli production kan pelong biang ya kani ka Rensan Yakob penisap ipong kata ka bangin pelong ya kani ka Riboy Superstar season 2 ha kani ka kenti ka bamenta jong news name Arhajar Arpausau te nakaliang jong nga kumuway na kinong bisar jong kani ka Rensan ngakot ngawer ya pi ki samla ki khenna ki hap ki berit rukumju ba pin semua bah banya wan banya simbanta ha kane ka Rensan penisap ka bangla ai kerteng ka Riboy Superstar season 2 te kumno ba pin nya simbanta kalong ba ha kane ka pornan batai kat tu kane ki points lene ki benta ki ba pihak ban le na benta ba pin yo banya simbanta ha kane ka Rensan penisap kata banengkong ngi bu ya kane ka online audition kata ka bamut ba pihak ban submit ya ke audition ke jong pi lengba ki video ha ka bede bat kinong ruai pihak ban ruai kanong ke jing ruai ka pis ngotu nat kala ban dei kin kasi English Hindi lane kanong kata kalong ba kam dei ban palat ya ka arminit bat na banta ka jing ruai ke jong pi pihak ban record ilade harangkat ka video bat ka jing ruai ke jong pi ha ka por ba pi ruai bat pimla ban pendon kam jingtem lane soundtrack lane kano ka instrument pimla ban penonkam haba pi ruai ya kano ka jing ruai na banta kinong shat pade pila ban penonkam da kano ka jing ruai ka ba pisngo tunat ban shat tang ba kamdei ban jrong ya ka arminit bat na banta kino ki wait pat kisap ki ba pikwa ban simbanta pila ban simbanta da ka ba pinpen i ya kata ka recording ka jong pi ban pha shangi lengba kini number ki bangin sa ai happy te na banta kani Rensan pade ngin ailat bet tang na banta kinong snong jong ka Riboy district kinong yesim banta kinlong bet tang kinong snong ki bade na po Riboy district kata ban pensisai kata ka jinglong nong snong jong pi ka jinglong try jong pi na po Riboy district pihak ban pha lane ban wanra rengkat onda pila syajit na kani audition rengkat ka epics ka jong pi lane ka certificate rang ba snong na kanong snong ka pidon lani kano ka jing pensisha ka ba pidei unong snong jong ka Riboy district hadin ba pila sha ban select na kane ka audition lengba ki video ki ba pin pha shangi pin hap ban yesim banta Rensan kata offline on stage ka ba pinrong direct sha ka semi final but hadin kata onda pila sha jet na ka semi final pade pin poi direct bet sha ka final te na banta kane ka Rensan penisap pim don kamban di vote dan ngimle ya ka voting system ba ngin bishar be dai ka sap ka phong ka jong pi ka badai ka sap tenrai ka jong pi tang na ki judge bet pim don kamban di ki vote pim don kamban kerpat kumno sa ki pai ba handrai kan long bet tang ka sap ka bakerpang ka jong pi nang ta pade hadin ba pila sha select na kani ko online audition onda pila one ban yesim banta ha ka semi final kata pihak ban wanra pat ya kani ka registration ka bangi labu hangne kum ban yarap na banta kani ka Rensan ka bangi peniat na kaliang jong ka LS Imli production nama bangi mle e ka no voting system te hangne ngi sibu tang i registration iba na banta ki individual ngibu hangne sanspa tengka bat na banta ki group pat de ngibu 6000 tengka ba pin one ban submit ha ka por ba piwan banisim banta ha ka semi final tena banta
ki video ba finishing banta lengba ke audition pada pihak ban pha ha kini ki number kata ngan ai hang ne kini ki number lai teli ki number sngap ha kini ki number ki ba pihak ban pha ai ka video ka jong pi kata ka long ba banangkong kendai pra hendriu ar sau not pra iwe sau kendai ngan ong biang kendai pra hendriu ar sau not pra iwe sau kendai bat sau wei pat pra hnyo pra not pra hnyo kendai san pra hnyo pra not pra hnyo kendai san sau wei pat de pra hnyo san pra iwe not sau kini ki number ki bapila ban pha ya ka video ka jong pi lengba ki WhatsApp te nabenta ki wei pat ki jingbom shai lani ki jingbom sngothu jong pi ha ka bai de bat kani karan san ban pen isa pila ban phone hi ha kini ki number ki bangila ai ha pi phone sha kini ki number bat kli jingtep lada pidon kino ki ba phim pat shai namar bai le se naklen jongi ro hang ne ngi complete ban pen shai kino ki ba phim shai te pila ban phone be shangi lengba jong kini ki number te nganam bun kten sho ngakarpat langi pi baro ki samla ki khna ki hep ki barit ba pin shim ya kane ka kabu ban pen I ya kasap ka phong ka jong pi na banta kane ka season 2 namal ba ngila det ban le ya ka season 1 ka program ka long ka job kino shim banta ki la ya shim banta ngila yo ai kinong job ha ka tu ka program ka season 1 hoi te menta pade ngin le sai kane ka season 2 te hak nga kermen ba kane ka season 2 pade kino shim banta kin khambon shishu ban ya ka tu ka program ki bangila det ban le ha ka season 1 ar hajar ar fulai tengah semua bahar ban pentip syapi bahang ne ngidon lang bat ibadah hun shisha sem ibadai iwe na kinoi sim banta ha ka season 1 bat ibadai ru inong job jong ketuka program nakaleng jong iro ha ka por ila don rekat bat ngi te ngismo tunat ban yarap nakaleng jong LS Imli production ban yarap ya ki para samla ki baron ya kasap kapong ban kentiu lada kadai hano ko banta ka ba pidon Megalayapost.news